Uba Preston Tensong usembut Menteri ke Sarkar Jela bad uba Pedro ia ketenat jong ke District Council Affairs ke Jela haka khatpratrik ubnai kelal lengkot arja opson haka jingilang ke Balapenong da ke Khas Autonomous District Council nak benta ke jingilang ke Dorbar Ikhtiar Pajba haka jingitrai lang ke Senjuk kirang bakur ke beri uhin trip uba Preston haka ni kesengi uong baka basngosi kalong bahaswa usnam arjar khatprasya room kidon ki bills ki balapas da ke District Council kija no steng lenti ha Secretariat haduk bagi members jong ke District Council hapok ke Jela kila-kilat wali ketarik kibapas ya kibel. Nak kena kapur kolong. Pangayo ya kejingkela hakilai teli di District Council. Hadin usnem hajar khatra syajro. Mana kini kiri rangba kila keren. Kabas ngosi kalong bahaswa jong hajar khatra syarup. Don kibils kibala pas daki District Council kija ano siteng lenti haskretria adu bateng wat ki tu ki members jong ka District Council hapo Jela megala kila klen wat ya kateri kabaki pas ya kapi dengan yotu ya pi hadir jong hajar khatra ya kecing ya state kibils bah bagi pas napok ki District Council haka Jela ke jomi ngimju pensateng bat ngiju khotru na kapor sya kapor ya ki lain teli ki District Council ban ya slok ya ki jing bakla lane ki jing tengku hang tai hakawede bat kajing warra yeki bills ki baper hapo kini kilai teli ki District Council dena kata-kata ngakwa banong hapi bangyo bakadon sisa kajing kela menta ka gedi hakar kontre kam jong kini ki District Council kamtam hapo kaki HDC la pun teli ki bil ki ba kilapas kibala kelaan mentah kabang akwa banong hakani ka worship yakani kaan bakade ka atiar ka baklan ka baskem na kabenta ka jaj benriu baro kawe ngamla banklet ya katu kijinjia hau hajar khatsau kawe ka order na ka honorable high court kami banong bangim itu ya ka ikhtiar jong kirang basnong mene unong yalam jong ka Senjuk kirang basnong gila keren bakadon ka jingalang ba banlum yakipat ba jong kabriun nyutrep hamne kaju pecaka pulu slay mam dakilak mutiawan kibriu basngau kia ya katuka order nakaliang jong ka high court dedon kejinga nakaliang jongi na ka sarkar ngi kendit benriu nakaliang ki District Council ngi kendit benriu bat nakatakadangaw ka pelong yaki bangin tau ngin frame ngin draft yaki an ki baper bat haka bakadu ngilong kumne magilong menta bat ngin yailong hadin banglayo yakaan ka bapura ka bala penskem nadu uklidu jong ke Jela megala jomi governor jong ke Jela bai ke jomi ding yo ba menang ni sakmat nadu ka tokopor ngilong kumne ka ngilong amla banklet aga tokopor usorda jong karai ku aken ke jongi usa nduna ya kendai sengi haji ban bam jadai kabas gosi baha kabak keta ya kejingut kejing berkat ke jongi ya tu dan ringa ong ya pi kitu kijingjia ban penstart ya ki District Council ban penpro jabing ya ka sorka bahkan nuka kam ka bengile katkum kaan bat katkum kajuk ka bamenta dengan gua banong ya pi hakabede
bat kalan bil ka bamantan yo ong kalan ak jong ka dis council ngayo ya ka jing scam jong ka diga ai bat shu ngakwa ban ong ya pi ban petken mau ba ka order jong ka Supreme Court ka ruling jong ka Supreme Court u ajar kat kendai jwa ba ka ne kalan ak ka don ha ka dis council jong ada pipule ya katuka ruling jong ka Supreme Court ka ong bahame kalaya namar baya ka jaka kaputa kadei ka jongki long try lani kadei ka jongki kur lani kadei jongki hima lani ka rai lani ka nong kendi kalari confirm shushu ka Supreme Court ha ka ruling jong ka arjar kat kendai ban om ba ndai tang kaslah kendo balong try gini kibriu hanrei wat ya ka jingdon ka jingem ka bahapo kendeuru kamdei jongno kadei jokitu kitrai kata di ka basultanat sibune langin nang yo shu ya kabor jong ka jinglong try ngani tu ipi ka MMDR Act ka bade ka Central Act kamla ban apply ha ka jelame kalaya jongi da ka jingwan joka de ka Supreme Court ruling namar baro sikata ngani tu ipi ya udeuyong ya kiningi bar kendo ki bat koridor ki gas ki petrol ki gold udeuyong uranium ha to porgi ong badai u nationalize item badai uta umar jong ka sarkar kemi hanrei ha u arajar khat kendai ngakwa bat pensai yapi ka Supreme Court ka lapen scam ba omtang ka sla kendo rei ki jingdon ki jingem paro syapo jong ka kendo lalong try da kini kikur lani kihima lani kirai lani kinong kendi kino ke belong try kin long try syadu syati syapo ram eu dengan ai kublai si hajarmu ya kadis council apa kejilam jong bak peniat ke executive committee baru kowe ai bahkan ni kakam kabak pilatray sitom bahkan long ka jingkerku ya ka judge bedriu jongi hamni hapo ka jurisdiction jong ka ke GDC kublai yapi siajaku